ki kun ki hajar ba ki bakraw batri jun ki hima langren ka sngi balang ki 1 point office tray kam ka ke DC ha Shillong de ki spa ngot ban yakindu yo deputy CM ka council uba penchngan NCM banikren halo ka jingsha kinno UCM ka hima langren upa em nong te sings imyong bo sinchat donbor ka hima badru bo pendon kam bakla ya ka pisa ka hima Haba Crench kilat pathai ko bor uba shan bor thongni uba day ru executive member jangke executive dorbar ka hima ulakin no baki jingkam uba PS ling do baka seng samla hima langren kadetang ki kam shukor banyalam bakla klemdon kinu ki jingshisha batang khendiat ru Ulaong bahaka bay day baka pisa ba sinchar khadars im Kim Julia hi Marway, Henry the Pintip Betch ka executive dorbar ka hima, Shaban Shemi kinu ki rai, Bola Ongru baka jinken no, baki don artli ki bor, ka detang ka jingalam bakla, nama ka jingdon ka management board ha ka hima, ka detang ban pej iki artli ki jaka bajudon, ki jinga kaja ki snem ba minchwa, kata ka jaka halaulang ngamtil la bad pendang tangli. Om ban pej iki kam sinchar khadar kumbala kenno. Ula ongru bade hadian ba unu CM ringkat ka hima klay sok pa ka hima ka kiyo kumbalong menta om kumbal kinno da kita kiseng samla hima lang rin. Ulay tuwa ba nakalyang UEM ula kular ba kike DC kan sa puli banya pin pa bin ya ka jing ujor jang baro arkan hun syaban shim ya kinu kiray. Ya ka jiko kum ka jikisay halo ini ki jing ja persu bakla haki kun hakini ki seng samla halo kitu kimat di balak pensai kini ki ramba akmat bagawai gadai ke bang tim di sarangor patawai kita ke jini atli ki bor sosial hapo jong ka hima te namar pakam semdon kum kata te da ka jing tho ngila da bu ka jing pensai bar ni bu ka jing tepat bisa rapi sim te nakaliang jong i ong ba nakaliang jong i kum ka diskussion hi sisin balak don kanu ka komplain ni hap kan study but ni hap kan pek hi ya ka jisa te pangta hi wong but nada don kam ban khot kum ka ban khot kum ka hiring rung support pan yo ya ka jisa ni se kala banding bagi kot islam te but nakaliang jong ni long ku bakloi ada sal bin sin khot ni hakan ku ko nomor ba kum bangila depren ba nakaliang ini ngim siam don hakanu kata ke ji ko bari kita nakaliang muslim ke lebar pan pendik yo pe ba ne ban pensiu yo pe ba ari haswa bangin sa warra ya kane ke jingesuk ha ka bay dai bat kamu ko duma ka bay layale hapang juga yeng pat ke hima ke ni ada pan aiswa ke jing pecai haman lagi sino te haden bangila yo ya ke jing pecai haman lagi sino Dah ka dorbar pulun jong ka himahi barok kawai nila ya rai lang ba ngin peduk no sendon ya kane kamu kuduma pat ni mara no ya ka jing esok ba sisa hadin bangila mara ya ka jing esok nilap ba ni isibon ya ki jing kala kabun kong kum ka sosok ka sosai kabun don su ka jing esok hapdang jong ni haparan no snong parahima nangta nadu karoy kapar hakabang yem jui meno namar ba kompan su itu saya ne pi ba ka himalang ren kumi ba lesi baro yetep kade ke hima baru spa ba andai tang namar bakadon kane ke jingale kane kamu ko rumah kamu ke himalang ren kam ju don fon wat tang kande ro ngam tips ai kaja tang ba kadau ka paki ai kisip tu munswa kalong ba lalu di hakam ko rumah pendai haden binglayo ya kane ke besok hapo ka jing hapnya jong pe nong tai yo ya ka jing shai ya ka jing lut bari ya ka jing sep hakapor jong ka dobar hima udah ai da ka kel ba nalo kata udah phe ro kata ya ka jing ni nak ka hima se atli phone ka development phone ka reserve phone ha ka bai dei bakane ka development phone ni sisa ba lengba kane ka jing esok ni layo isibon kita ki lat jempura empat kok jong lima nak kalian nganga pusai kemudian begitu nganga pusai di ba kam semlong kum kata nomor ba sayem nong tai jule meroi ya keno ule dakarai jong extra berubah ke ketua kelong tang jeng pencu bre nak kalian joki kun tinong pusai kan rai
kom ka ex berbar ngar ngari ui dukot ka ex berbar ngar ngati belang ba shlo bangin penukam ya kanu kapisa ba de ka fon jong ka hima ni rai da ex berbar ke kam sumdon kom kata Romut ke jing kena jong pakai sundok pada tang dalam baklah. ha 100% ka jing kanu jong PS kalau tang na kam ta ban kudu kala ya ki ba ngam ka jing ku jong ka dai sai rai na ka lang tu ni sai pa Muslim judan kata kajing le marwai kajing penuh kampak lah andai ule hi ya bapa apa hadu mentani kun ki hajar ni sakti pa ba padan kum kata kajing le marwai ni kajing le tombor betul Yung badan artili ki bor sensar ka himapat. ha ka beda bukan ni kajing don atli ki bor sisar ngan persaya pintak kalong kum ni hadin bengilawan ra ya kajing sok hapdan kane kamukuduma akabayale hapdan kayeng bat kahima na kementak kajing ikni ki atli ki kendau kalau langam tilap lau langam hatila bat ka penetuli de ban peniat ya gitu ki atli ki kendau kamut ba haban pom ya ketuka management board nama balai nama kini ki atli ki kendau kem dei trai tu tang jong kahima ni jong kayeng kala dei ka join property Dia ka join property kamot di member ban ya don lang hatu ke management board yang don lang ban nakalian kayeng nakalian jong kahima te kani ka management board pada kam nung ta ya ka board sesar jong kahima ka board sesar jong kahima kalong hikum majulong usim ulong usim nangka di menteri kilengdo nang angkat bagi ya support jong ka ekip kahima te kani ka management board kam ta ya ka board sesar ka pej bitang ban priat ya tu ki art liki kendang Kendo buat di Sorosnong mata kasingi wan menkendu ya iem in charge ilaka ba persen sim te kajungan kendu jongi mata kasih kalong halor kanong rim ba ha kini kendat tayo ki bladap gidon katto kanne ke kenhun na kaliam jo kasen sama ki malangrin pati katto kanne ki pajba ki lawan hangne personal na mata berman ujor persya ya usim haba ki laong ba usim jong kay maru sinsa don bor ya kasima kena kaliang jongi ha kani kapor nion bu bu ke jing kerpat hakmat iam ni chas laka ba pensim ba hadu kini kisi nadu bau acting ba nong te sing simyong badai pa em jong kay malaren nadu bau lolong kum acting sim hadu kini kisi sempat don kanu kata ke jing sinsa don bor nak bentar ki ba kikun ki hajab jong kay hima kena kaliang jongi kum kinong song bat ki menteri kilong do jong kai himahi borok kawai ba na kaliang jongi gerpat ya ini gisang samla bat ki wei pat ki itu ki rong ba wat nom melam bakla namar madan na kaliang jongi ba ikan mau ba nadu aja terwei ha ka ba na kaliang jong kai hima ringkat bat kaying ka sem jong upain nong tei nilapoi ha ka jing compromise na ka ba yesuk no ya ka jingele nong kunti ka jingele mar kunti haplen kaying bat kahima tenadu katu kapor ha kabarna kaliang baro arliang tedon ya kajinya sok hadu kini kisi kam samdon kano kajinya kaje bat dap tang kajisok ka kajikman hako kahima tena kaliang jongi mata kasi ba ngilabu kajing kerpat akmar burum jong uba konsensim ubade insas ilaka tingil kerpat ha burum jong uba so ban simlang ya kani kajing kerpat jongi kum ki pajba langsung ki kun ki hajar tengkat ki menteri kundo ki sorasnong mata kasi ba sobha ba ikwa hapoka hima ka jongi bang yim kwa syu ban phaidin ka tiang din biang kumbra long hakipor ki bang menswa namar ba larangi ngimat ngila mat hak ni haki postem ki bang menswa hakapor ba kadang don ka jingele ngila ngimla ban onsyu namar ba ka jingmi ka jingyo hakwede bat yo ka hima ngim juyo na kumta ka hima ting na kaliang jongi hakni kapor ringkat bat ki rong ba ringkat bat ki menteri kilungdo ni sko bon pulsko kopi tangkum tahi bat kinang don ki rong ba ki menteri kilungdo ban tro hane kapor jingwan jongi hangni idon hangni samla irang ba yedon ki rang ba sunong ki menteri kilungdo jingwan mi jongi hangni kalong ba idap ka jing sngo lungo haba idon katu kene ki kun samla jongi ki ba wan ban ujor persya di usim halor ka jing kena kiba bun mo nrei nakaliang jongi pade kinong song snong cepat ba nim semladan jing tip ru am sepang kata ka jing temu jongki kila sule la kale hi klam da don kata ka jingnya
lumlang pagba banya keren banya tai halor kani kam halu hatu kalong ni am banle kani kam kalong ni am kabade hatu ki pagba timon ni am ndai kira sule lakale hi tip hi kidan kini kirang ba ki ba napok ki snong ki ang ba ajing wan phak sain jong ki ru ki ang ba o ba phak sain UM le new phak pat usiem ban phak sain badan kam ndai kam dei ka ba ki da wan ban batai sai hangi ki pagba ban ong to ngini le kumta to ngini le kumta kana mangin yo ban ya sain ta ki complain ki dari nakaliang jongi hik pagba nila sai bet ba nyin dan kanu ka jing sngo persya ya kata ka management board nani ya kata ka jing ya suk kapadeng jong ka yeng jong usiem bat ka hima ni bar khoi ni pedang da ka jing sngo ba nang ba ngi wan ra ya ka jing suk hapo ka hima jong lo jong nyim kwa su ik tu jerwat na du ilai pus na mun shari le kies ka hima kam judan ye ngi nakali ka development fund undan balai le kies dan jeng mi dan ru ya ngarai tang kata tu nak kaliang kini kirang ba teman haban pelajar kapor tentang ai kublai kini ki pagba no snong jong ka hima bro kawe ki para rangba ki kun samla khamtam kini ki samla ki ba yang banwan pen pau ha kini kapor hang ni ha plau ha responsil banwan kerpat ban prui ya ka jing ya teli ya ka jing snow nong ko jongi ya kini ke jing keno jong kini ki seng samla ki ba pen pau ba ong pa im ule kumta ule don bor ule marwe ya ki hre ha ka jing lap ka jongi pat hadu kani ke klip maru don bale don ma u bale marwe le da ka bor jong ka executive dolbar jawaban le ya keno dar ka jing ya tiplang da ka ba ya menjur lang ka jongi ti hasapang kene ka jing wan sain ha ka jing sha ladai wai ha kono snong ladai ban wan kendu ye ki rang ba snong ki no sing sar snong pan khot ki meeting sa pa sain re ma ki le saying ra da ka blang tu par klem kono ka jing ka nong rim jong ka jing pen snu thu pen sai ya ki pai pa ki ai dau kum ba la ya thu we samla ba ong pha MLA ki pen ki pop yo MLA pha ki usiem bom tip rei pasai na pasai de ka dei ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ye kane ka jing mi kane ka jat ka jing ya pharap kluma de ngi krisan menta pa ni labu ka jing kerpat pan pene ye usim ba sinsar suk sinsar sain kumbala long na du ka snem arhajar khadwei ter ka mut ka jing si song sup song sain jong i kum ki no hong snong jong ka hima borok ka we kala yaj be guarantee de tang ha kane ka por bandala mi kene ka jing bena ba yo ya ka wan composition jong ka surok kini kin thei ki kulumar na kendong na kun surok tang kita golong kanong rim ka pasi ka kene ka Ka ini kalian